asapawan, pipa, waambasa. Dia masih sampai dah permasa ke my mouse. Lapa tu fucking omrose. Kakingo chimombai. David Dennis Totram. Katirika toturen. Hempu apan ronon. Demakiki. David Totram. Yero utrai. Pis ngau ne mi kitu ki kentien baper bala keren de kitu ki Khynnah. Itu ki kentien baro ki dan tay aku ke jingmat kata kedai. Yero utrai. Pitem kumnu kini ki jat kentien baper ki mi. Kadan ke jingja na ke kentien ke jong ublai. Ka ba ublai hi ulah pelong ye kitu ki jat kentien baper. Pi kwa bentep ali ken ini ngap ye kini ke jingja na ke kentien ke jong ublai. Na Jingtei ya ke Babel. Ya ke bangila ban Shem. Naka kitab Genesis kala nong ka bakat way ka dekot ka baningkong hadu ka bakindai hadien ba ublay ula penjat ya ka perthai da ka jinshlay sasisian pat ublay ula kirku bat penroy biang ya ka perthai lingba ka longying jong unowa hakata ka por ka perthai kala long tang ka way ka tien bat kaway ka jingkren ha ka ba baro ki brio ki ya ngau thu lang bat ki ni ki brio ki ya shong ha ka ri shinar tie ha ka way ka sngi ki ni ki brio ki la ya ong par lok hi ya Jingtei ka way ka Nongkhlaw ya ladi bat ya ka kut ru ka way ka ba ka kler jongka kan kot hadu ka beneng bat bangin ya thau nam ya ladi ban yo on pensak ma keleng yangi hakmat ka perthai bat habau try la yo I ya kenia ulawan hiar ya ka ban kmi ya kata kenong ba bat ya kata ka kut ya ka ba kilala tei bat habau try ula yo I ya kata ula ong hakmi kibreu kilalong uwei upat lang bat kidan baro tanggawe ka ketien bat ya kani kila sedang ban le bat menta amdan ka ru ka ban khang ya ki ban le ya ka ba kila thmu hangta utrai ula pen bakala no ya ka ketien ha pedeng jongki ha ka ba kim ya ngau thu shu iwei pat bat la pen sakamano ya ki hakmat ka perthai baro kumta kila ya pep no ya ka bantay ya kata kanongba namar kata lakhot Babel ya ka kabamut na bau trai ula pen bakala ya ka ketien ka perthai baro token menta pila smau thu pila tep kumno gitu ki ketien ba pher kila mi Tiling ba kani ka jingjaru niyo ya ka way ka jinghikai bat kata ka long mangim dei ban long ki brio ki basarong namar ublay u isi ya kani ka mensiam sarong kumna ka tien ka jong ublay ka hikai yangi na ka proverb ka lanong ka bakhan rio ka dakhat ka bakhat pra ka ba ong ka jing sarong ka let haswa ka jing penjat bat ka mensiam bas ngomeng haswa ka jingkalan bat ni iru ba ublay u khlem pen urlong ya kani ka jing Temu ke jong kini ki brio ha kani ke jingja. Namar balai, namar baki dan ya kani ka mensiam sarong. Di kumta kadai ru yangi bangin nom dai bandan ya kani ka mensiam sarong henrai in kop ya ka jing sngoret. Namar dai tang ya kita ki brio ki ba ublai u iet bat usngau ba. To ken menta ngin ya pendam lang utrai ha ki jing dwai. Tungin ya dwai. Kaburang bat ka jing ro kalong kshami trai nga ai ngo bat ngasngau ngu e trai ka jing ri bat ka jing sumar ka jome ha ka jing em ka jongi bat ngasngau ngu ru trai kini ki jing hikai ni ma ka ktien ka jome ba yarap bat hikai yangi trai ba bun sien trai ngin long kita ki brio ki bas ngauret bat ngin bret ikini ki jing sarong baro ho ot kalong ka ba e yangi ngim lemla na la di trai ngi ngau thu trai ha bangi dam khmat ka jome trai min ai bor ka shan bor yangi trai bangin pelat yangi na kini ki ya kini ka jing sarong hi baro ka barana ka jing ka jongi bat kerkui kini ka por baro bat ka jing ka jongi baro alang ni baro ngadwai bat ka pana ka teng jisu menta ba kata amen ti menta ngi la poi ka benta ka bekut ti ngakwa ap ba pinang wa chu e ki kentien ha bai dei bat ka tu ka kentien ye ro yu try bat pin sa pendap ha ki ni ki box
อุเบลอันกุดคุยพี่บ้ารอบายบาย